usion dedikum unong ruai hip hop peponam kari US ulai syapan ngat haki arteli ki jing syakeno ki batmai kentuk ya ke jing kayi ya ki kentai bat penbor ban ya le auria tang shi benai shwa bon let syakat jing bishar ha New York ha u benai banwan ki jing keno batmai ki balapan pau pet ba ha kasmi palai ha ka jing bishar jongka mahantan ki kentup ya ki ciket no baki kam runat ki bakam dangshen kabala jor ya ka wepat kan nong sha lebeng ki nong mudui ki keno ba udidi ula shem ket bat penbor ya ka we kan nong sha lebeng ban le ya ki kam oria bat ki kam khayimet nadu usnem arjar apuwe hadu usnem arjar apsau henrai une unong ruai hip hop ula kentat ya baro ki cikeno persya ya u bat ka ken hun an jong u kala kento baki jing keno ki dei kat kum ki kam palayam menjur lang dei dakat jing penbor ka ken hun an jong udidi ki ong baki ne kim dei ki jing keno ki batmai ki ne ki dei ki ju ki breu ki parlo kentai barem ki balas lembha ki bala tonti ha ki jing ya dei ki balayam menjur lang kane ka dei ka jing im songkha songman si met jong ki ka bala le dakat jing ya menjur lang dei dakat jing penbor la ong ka ken hun an jong utiti ka jing thoket jong ka juri ka bahe ka bala pengat ya utiti ha usna bala dep halor ka cikeno ba udon ski ha ka kam le bijot ka jing khayi ya ki kenthei bat ka jing kit jing ba ban le ya ka kam khayi met kine ki arteli ki jing keno thamai ki pelong ka jing keno jong ka jing bishar persya ya u syaki santeli ka kot jong ka jing bishar kam syum la ai jing tipnia syapang ki kamrunar ki batmai henrai ki jing mudui ki keno pakimi na ka jing toket jong ka gran juri kane ka jing syakeno ka kentup ya ki jing tip babnia na ka jing henrai ya ka jing he jong u ha Los Angeles ha ka baki pulit ki lalap ya ki tiar ki baki laong baki latmu bat penon kam ha ki jing le kin sya ki balatip ki freak off kentup ya ki drog bat palat syah jarteli ki bilor peniang kelung nadu katai kapor palat chispa ngut ki breu ki laken no ya upuf dedi ba ulale bijot ha ka ba babun nakine ki dei ki badang kena ha kapor ba ule ya katai kakam menchua ha usnem arjar arpulai ula syak mudui ha ka sam labarim jong u ka katontra ventura ka palatip kum ka gadi ka ba laken no bagi don ki jingtho ha kamet jongka ba usyo ule bejot ya ka PTD udon mentah hapatok bat udai uban tasya besar haka santarik une ubenai banwan henrai ulakan taj bet yakine kicikeno persya yau da kapakeno baki long ki papen pang bat balek persya yanga da ki brusimet ki bawat ya kacing siu ban yok kloi kumbalong mentah udon ha metropolitan detection center ha Brooklyn jonglan New York tak kini ki kubar balengkot kuble sibun ngin sekendupat taki wipat ki video ki bakum kini